ke. Jingteli ten em. Jingli tlit straightforward em. Yes, nga taray kendiat kadon hi. Namar ba nga I kadon kini ka jinglong long individualistic. Kelas suthet wat kinong kondong ru. Kedai. Kata ka jing sina real kini kata senong kondong ru gila buat ya kata. Brio ki chungi ki long ki brio ki bat ki brio ki blai. Ba e jala kari ki ba e jala karti ka dustur ki. Ambanga I kadang yat ki singi kadang yat kapor. Ai kata ka chung igri ka chung ki kata ka chung iti dustur ka chung ki kelas dang manduk no kelas dang manhiat. Bat kawan ka chung perkhat shima. Margane ka chung perkhat kawan acha ka chung pya ekipat ki chungi. Bahapo ka shnong ka thao. Kene kala dawandra ekajing ya pa kasno ka thajung nama kajing bom ne kali lang kajung nama mantibe kajing shisha yang ne kali ki brio kajung pismo ko thas mangi brio jung Menta tingi la ya kiu ha kaliang ka puli ka puthi kaliang ka kam ka jam na bia perkhat chpang ka sports in all aspects ngila kiu ba compare but hakapo bangadang like 20 years back chu ken no amta 20 years back te ngidang duna ba opportunity su ngidang duna manta te opportunity also is there Kibriung ni nong do haka kar kem kajing lap jong ama kar kem jing experience jong ama ngidang sadien lah kendiat ni sende apapun giliang tapi ông cái chức năng start nè, tapi ông kor buram nè, tapi ông hang nunggu ke mentah rum tak lahir, especially ya mentah. Agar generation mentah kelas adir cha bapalat. Ki khasi jongi kat kong gajing song thu jonga. Kat kong gajing tip jonga. Ngiri ki jai pen rio ko bakar pang ha. Yes, namar ba ngala kham rang ba te ngakan mau kan nadu bang irang kham khana ru. There's so many things ka bang ngi le. Apa ki ki jai pen rio kun chule. Ngala ban I figure example. Hapol bang dang school. Tingi don ngi like ko ka. I think it was a kind of a training jongka Red Cross. Yes. We went down to Madurai, tingi lek Madurai ban kanon kata kind of a training. Tingakan ma bangi ngin dadak bamja. Em ka jinglong jongi khasi galong ngilum lu dikesak kerja baru khai. Em chu I tu. Ni pen khoi I tu jaka bangi shong ngilum lu dikesak kerja baham. Ni bu ha keplang la jong ni sarat. So that is something baki tu ki beri kim song thu beli ngile unta. Tingi batai ki ba kani kadeka rukom ba penhe pensang ni sak beri bujung ngile unta. Nang ta ka ba kalong ba ni de ki beri ba ong kublai. Hoy. Hang no bangi light haba ni kan do ki beri baki le I nyong kublai. Kata kadeka ba ka kong san ha kan. pismo ko mas fangi brio jung nam fangi khasi jung kan Memenjur tan re bunsin da kiu wei kasi la syatan po. Kalau ta tem dai par ong sum no. Ta kada kada ka kemudian tak jing teli kan tadai unda jintel di da. jing teli Ini dadan maknaru dan hakwe group. Kondom bet mano nom persoy da. Nom persoy ta kadau kapran agen. Akono kodot fa ki brio jung ki laban ki kita baru pa Fi ya kam kendiat ngi sene nama ba ngi sene ki beri teng ba ngilong egotistic kendiat. Kata ada ke problem ngi sene. Sakawai ru jingi teling imdan ra kendiat. Ta ada main problem baga jingi teli. Jingi teli kamdan sakawai ibri teng kam suhe. Lagi kam ruspa, lagi kam start kendiat kelas ngubiang. Kadang ni pat ka ngamong ra tangka drawbacks, disadvantage, kadang ada advantage. Kidang don kita kecing ya tiblam sini, kita ada gawe ke babas sini. Sakawai pat kidang don kita ka nang kidang tible gitu pat sini. Ya, kita gawe. tapi semua try khasi jung ki dan tak jing teli bagi nyele nam tak ki baka jingwan ka jing apa kosna ka thau jing nga hoi kadon ka jingi teli. Namar ba la da pipet haki shnong nga wan nak shnong ba de shnong ba khambuan ba khasi ni teli ba mo kadon kan yak ke em pin pet khamnya pin dei beduk dei beruspa khamnya namar bang yakit ya ba alang mo ka por ka ba stom ka ba jenja ti kidan shipun ki jeng ba ka jat ban re ka jongi agar kom em ka jongi
tingila kan ban pensa ti Pensa, kita oh. ho Di semua try beta kata tradition menta kelas nang bendu ne kelas nang bendu nah kan ke por menta. ha yes ngatrai kendiat kadan hi Hai. namar ba ngai kadan kini ka jinglong long individualistic Hai. tang yang ngabiang mga mlelay Semua hanga. ngomdan kam em di e sngo hanga Hai. mdan kam na igi marjan marpar mdan kam na i bahayang basam ha ngabiang lut mga tinga trai kata tinga i kadan hi kajing mah kata kan tingi dei ban yarap kan yaki pateng ki jongi am bakin kin yo i kajing bah jong kan kajing yakit ya balang kajing ya pakin ya ingin ya dan lang kan Di semua try baki brumi ki teli mungkin yang semua ki brumi ki. Jing teli ten em. Jing lit straightforward em. Namar ba ngan siong kawai ka example nga mo shit kwa ba bangan bo ya kani kan. Kajing ya pher tang hakidong ro ngila adon kajing ya pher. Kadong kumanta kumanga nga day sa dong lain kra. Tang hapadeng ka lain kra ro ngila adon kajing ya pher jing mot teng. Tang kadong nong remau bat kadong lum sora. Tang kum gitaru ngilabun ki jing ya pher jing mot. Te kajing ya teli lay banong lay uban na po mokhar bat uban na po lain kra la don la kala ya phe kala gap kala bun ma. Kinong bay oh kita gide ki ba standard ki basa sa tay gide ba standard ni mot ran sharum mot lalong dukumoy. Kadon bay kata ka gap am ka ba na try kini kirang ba shnong jong baro ki shnong de ki ya teli dai de ki wanra ya ki kajing ya teli jing ya so jing mot dai then nga try ngin sa ya teli. Oh, nada kadon kamon hi dei tamot ki khasi kila hi ban le ki gain la kadon ki jinga teli gain. Di kam patun ki jinga ta jingdo ji kermen gain. Kermen ki jing kermen bang gila ban dei nam ta ka jing a gain. Ban bot akar kam khasi jengi kam dek besok tambangim de ban klat mo aka tambah kalong kita wat lang ngilong ki pat ki berit ro ngide banyak teli bar ngim de banyak pia no nala ki jong ki pat tang na kadaw kaspa ani ka kerdan ladang nang ban pen i anang nang banyak teli gila ban pen i ya ki pateng ki jongi kumno bakin long ki berit ba bahat no ki long ki berit ki ba tibru tiblay bat ban ra ka jing pa pa kasnang pathaw try bangin kumni ki try ring inde ban le bangin wan ra ka jing pa pa kasnang pathaw ngatrai ngidi ban sedang na ladi Hai. ngadi ban ong ya ladi Kadai. Kaiga banga itnat kaiga banga buram kaiga banga sngo bakadai ban don hakajai ban rio ngadi ban sedang shwa manga hawa teladang ngadi ban buram shwa ki wei ngahap sedang manga mo kanu ko babha kanu ko bang itnat hap sedang shwa manga ti nawa sedang manga le si ki bahayang basam ki kon ki para ki ngila kan ban ong nadak lam le eladi ti Kumno kan. kuno bin ong ki wei hawa Kaki baki beliau jangi kongi ki try ring kan ngide ban le ban penuan ra ka jumpa ka snong ka house. Jingba ningkong hapan e chwa yala dia ngide ban self respect yala dia kanwan kajing da fila e yala dia kanwan kajing le khu kanwan kajing ya ka akor ka buram kanwan biang ka kajing e iwe kanwan biang hayang hasam ngide ban sedang dan sipara dan kan saya ka sipara arkme dan kan saya sa kasnong gathaw kan long step by step kan mentangin suong iu tay bak ngin suit no kamlong ngin haban tip namar ba kumanta nga don men nga pit ngai ka jinglong jong men nga tip ka ka jing duna jong i ngidai ban yarap am ndai ban ong ba oh balong kumta ngin isi no kata long ka example kan Kaya try kung kasi kongi ki try ring ngide ban le ban ngin wan ra ka jumpa ka snong ka house. Ningkong ning sap sa ngidi ban ya teli sa kawai mo. Di ngai mata ngilong ya pat ya para kan diat so ani yang tai nya pher jing mut ni yang tai dei ti atai koi sa kalong jing ya teli. Kini ki seng halang gi ru maso ki dam bade bandong ya teli gain long ban ya Pra. pher jing mut ban ya pra iwe ni we. Sai kata kadur sai la ban mi ki jing kala gain darang ya teli. Mar sisi pher jing mut dei gamut lai pa ya pra. Sini pa ya pra gamut la telot. Tela don kajing telat hum paisi paisi kajing ja no lani kajing du no Kadai. wi ka jaj ben riau ti kebalong kerpang bat ladang itali la dia kong kita ki khasi ngatai ngin sayo kata kajing itu ngin sayo kata ka kai kajing thu jing ka so long kan kata nya tali Kadai. sayang maturity comes when you don't care about anything anymore Kadai.
So if you mature like that, then you won't care about the other person also. Lada two-way bro le kumjo. Definda lada film bakti lang maduam. Ya le film yo alat le. Dari kiwir film Laman Island. Tahu. Dari ba la ada kunom no. Berkat lam itu seki berang hadian bro. Berkat lam itu seberang ajan. Ini perkataan yang lebih kan. Ini Ini perkataan perkataan tak kibar mana mungkin buat sawan bro.